Congress's commitment to Meghalaya, empowering the women of Meghalaya. 3,000 rupees every month to every single BPL mother in Meghalaya. 5 commitments na kaseng Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Kapording ha Meghalaya kalipman kapor Congress ka kular Bandung du boarding ha nong kendong ni hasar 5 commitments na kaseng Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Vote for your 5-star Meghalaya. Vote for Congress. Hagajing yalang paitba jong ke NPP Hamadan Mawhati ubak Shampang Lingdo Kyrtong ke NPP Mawhati Constituency ulakentu iki paitba ke Mawhati bikin ai ke jikershan ke NPP hagani ke ganti ke bamenta khnang bakathan Mawhati ke nyo shipun ki kampen roy gi shnang ba pher ki ba hab habo ke constituency utai Kyrtong ke NPP habakran hakmat ki hajar ngot ki paitba ulapan pawru balada ki paitba ken ai shishai kata ke jikershan ya ukum Kyrtong ke NPP un salia shibun ki kampen roy nak bentar ki shnong ha ka Mawhati constituency bat kam tam e nak bentar ki nongrem Saindur ke jong play bangan lamlenti yakni ka Mawhati constituency ke jungi kajing saindur ke jong kunrat nomor bangampai perkhat bangan 1 banile election nangni nampo Mawhati constituency hari kijing saindur ke jong kunrat ulap siap kijing mut kijing perkhat ki jonga langba ki rangba ki long kme ki samla kepalawan ban persngau yang anak benta ban wan syakani ke dong ke thai ke jungi ban ai ke jing syakri yakni ke dong ke thai ke jungi ni sayong ke to ka tin bahoi ngala ban nam tip ya ka plan ke jong oblei kai ke bau plan na ka benta ke jungi iwei pe wei hari ngatip tang ke wei ba ka plan ke jong oblei kam ju fail bat ngangai skam bahaga arterik ngin nom fail kedai nom dai haga arterik ngin nom fail mar ba kajing saindur kaplan ke jong ukenrat kam ju fail mar bangidon ya kajing temu ko babaha ten mar kata katau ngin nom fail dalele ru em bat kene kajing wan ele election ke jong asine kan OIP bak kam dai na benta kajing mentoi jong ai yale de shimet mar yale de ublai ulakar kuinga langba ki kam ki jam ngala bet ngala beang ban ngala ban pendap penbet penbiang ya kayeng kesam om bangawan ban ile election na ka benta ka jing mentoi jonga yala di shimet rengawan ban ile ikne election na ka benta jong pi udok usuk na ka benta jong pi ki kop siliang ki sam siliang na ka benta jong pi ki nong rap ki nong reng tenamar kata kadau ngayeng bat ngatur bat ngala e lagi jong ki kam ki jam mentala jan sistem ban rong si ki snong ki thau ban ya kendo iki perlok ki perjor ya ki nong song snong jong kene ka dong ka thai ka bi ke jungi tengala rong ngala wan ngala rong si ki kendong ki kan surat saki snong ki thau ki bam palai kali ki ba hap ban ya de ka jat ro ngala wan luk saki ta ki snong na ka banta ban so tho ya ka jinglong ka jingman bat ya ki jing don kam jong ka Mawhati constituency ke jungi Meghalaya TMC kan wanlam shapi ya Meghalaya Financial Inclusion for Women Empowerment Scheme. Hapo kani ka scheme on pen poi pisa shi hajar tingka shi banai kata khat ar hajar tingka shi snap shaki kin thei haman la kilong yeng kum kala jingkershan bai banai. Hakane ka ap nyau terek urumphang jan ya ka sap jong phi haki artli ki sentil bat kershan ya ka Meghalaya TMC.